Hadin balala ban pendep ya ki bapun telikiwat jong gajing lekai football dak bapya ha ki South League Zone ha Mahoti constituency. Baradin gajing pendep bi kiwat na ki zone lawanra ha gaju jaka ban penikhun ha ka final kabalatip kum ka first MLA Cup football tournament. Kini ka final on penlong ha ka khat South Tarik ujliu arjar arpsan hamadani lekai jong snong Nongjiri Haribhoi district. Hagri kesing penkut ia kene ke Lempung ilekai football ha Mahoti constituency usumbut Menteri Rambak Sarkar Jela ubak singaw Balangdhar unsawan bansakhi kumukongsan kaba onsan ran langro da kiwe kinong mikmat pajba kathany bat kaban longru ha kijingi dan lang jong MLA kene ke constituency ubak Charles Marngar ha kaba on pensutanat ia kejenmet da kijingwan simbenta ka kenhun khmi creative society bat kijingshat na ki school ki badan ha kene kathany Manang kenti wagi kami lekai football hakathany. Dak jing wanra ya ki bakum gine ki Lempung lekai football kadi ke wai galat manang kenti wagi khun samla bikin ang yo ikiransan bat bikin yo ru ya ki Lempung bani lekai bat ki wai pat ki perlok ki ban ki wai pat ki sinong. Mantak sngi ngidon hakne ka madan Nongjiri ka sinong ka bahap apo ka Mahoti constituency ka balami khmat dau ba Charles Marngar. Kene ke Lempung kadi ka MLA Cup hakasin ke banding kong lapalong ya kene ke Lempung lekai hagerteng jong MLA lene ke bangi ongkum ka MLA Cup football tournament ti hakene ke jaka ke bangin pelong ya ka final football lene ke jingi kini ya kanam ladu maki arteligi kenhoni lekai ki bani khun hagasi ke ba lacisngi kata ka khat sautrik ujliu arjar arpsan ki kentup ya kene ka Nongjiri Sports Club kabdi ke trai madan persya ya ka Umkei Sports Club kini ki arteli kenhun kini lekai ha ka nok paisngi jongka khat sautrik ujliu arjar arpsan ti hangne ngidon batngi ya ki nongilam jong ne kathany ki bajudon benta ha ki babun ki benta banang kentiu ya kedong kathany ki bajudon roha senda bat unong mikmat pajba jong ne kathany hangne ngidon bariba jersham dekhar kabdi secretary jong NPOF Mahoti constituency terang ba kuble shibun ka porsan pi ba pinon bangi hangne menta khilap batai khanjat kajing penkre ya kene ka first MLA Cup to kuble shibun ya iba rejit khandej ibala yadon rengkat batngi hapo jong ka madan hangne hapo Nongjiri kabangi tip bangin sapelong ya ka final football kaba la organize da ka NPYF Mahoti constituency ha kaba ngin sapelong ya ka final ha ka khat sautrik uni benai bamenta kaba habru ka sisjany te kumta ngidon angne nak benta bangin penkre ya kedeka final te ha ka banukong hi ngila ron ya kedeka tournament da ka NPYF haki snap ki bala leknyo te haduk ba kene kesi kala de haduk kine kesi ki ban sangin sapelong ha khat sautrik ka benlong ka final te kumta ngi kerpat ya ki tim ki ba lawan ban simenta bat ngi ha ki South League Zone jongka konsensi hi brokowai kumbangi tip ba ki dan hadu prapunril ne prapnyutli ki tim ki bawan ban simenta bat ya kane ngilapia ha ki South League Zone bat hadu kane kasi kiba poi sa final kidlong hapdeng ka Umkei Sport Club bat ka Nongjiri Sport Club te ke kabangi kwa ban pentip lane kabangin ai ka khubor sa ki parlok ki jongi ki badon hapo ka Mahoti constituency ba kumbangi ladep ban kular da IMLA badon burom jongi ba baro ki tim ki klub ki bawan simenta ha kane ka tournament ba IMLA jongi lakular banaya ke jersey Merseyside ya ki klub bat lakar padru ya ki presiden bat secretary makin wan sim hi dalade ya kadika jersey ke ba IMLA lai na ka banta ki klub ki bawan simenta bat akaju kapor hakaju kapor hakate ka si kandon ru kajing shot bat ki ka drill display na ki school South Santli ki badan hapo ka Mahoti constituency kinwan bani simenta na ka banta ban pensong sheet song sungai ya kene ka MLA Cup ka jongi bat hakaju ka porru ba hakate hi kasi kinwan ru da ki khmi creative society ban pensultanat lane na ban pensong sheet ya kene ka tournament ka jongi bat hakaju kapor ba ngi khot ngi wer ya ki parlok parajor ba kinwan hi ban sakhi daladi na ka banta kene ka tournament bat kum man sui thuru ba hakate ka si
hakate gasingi indon ru kumu kongsan ibangi ju khot I ima sne bhalang dhar badai ru kumu deputy chief minister jong government of Meghalaya harangkat lang ru bat ki bat emily badon buram jongi bat katu kan ingut ki emily ki badon hapo jong kedeka thamri boy ke bi ke jongi te kidon sibun ki benta ki ba ngin la ban pensutnat ha kecil kai kalong ba songshit ba hapdeng ki club ki ba wan sim benta bat ki bala poi sadu ke final kum kanong jiri sport club bat ka umkai sport club kilong ki tim ki ba khlain na kine ki South League zone ki ba la poi sadu ke final te kumta na kaliang jongi kum ki samla jongka mauti konstitusi ki ba ki trekam hapo ka NPYF mauti konstitusi ngi khot wer ya ki parlok ki ba I ya ka football bat khamtam ya ki nongkersan ki ba I jongi emily jongi bakin sobha ban sakhi nalak jong ki khmat ba finiu ha ka final football ka jongi te na kaliang jonga nga sasisin nga kerpat ya ki samla ki jongi ki ba don hapo ka konstitusi bakin wan rap ban sim bentalem kum ka jing ya volunteer lem nak benta ka jing bit jing biang jong ka tournament hadin bangi lapo ya ka madan I ya ka jing kit krilang jong ka Nongjiri Sport and Cultural Club nak benta ban pendit biang ya ka madan bat kum bangi I ba ka jing penkre nak benta ka tournament kalong ba ka jing sim bentalang ka jong ki kalong ka jing sotnat bat ka ai buram ru nak bentau emeli badon buram jongi ba chas marngar ubadai ru nak ka snong bat ka juga por ka bahap ru apo ka mauti konstitusi tenga ai kublei nak benta jong kini ki samla ki jongi ki ba yarap nak benta ban penbit biang ya ka madan hibro ka we bat ka juga por nak benta ka tournament kaban salong ha ka khat sautrek jong benai ban riu ar jarapsan Dah ba pengkut hadin ke jing penbana nai ba gersam dekhar bodiu secretary jong ke NPOF multi constituency ngasukwa ban penpau lang ipi barok ki parlok ki badan sing ne thain bat nakiwi ki thain rukum ju na khot nge wer ipi ban poi sekene ke semi final ke jing pengkut ya ka first ML Cup 8000 arpsan ha multi constituency ha kene madan Nongjiri te kum ke jing kersan bat ke jing khimilti jungi ban yo ya ka madan ke bap paka bandon ya ka madan ke bap paka ngidon kam ban petni ya ka jingi jungi ka football da ka jingwan kersan jong pi ki pai ba baro banwan pej wan sakhi ya ka jingi lekai final ha ka jing don lang jong ki nong ilam ka jela ka jungi kumbaong iba gersam dekhar uba siau bahalang dhar bodiu deputy chief minister ka jela jungi unon poi kum kongsan te ka jing don jong pi ki pai ba man petni ka jingi lekai football ka penlong ki nong ilam jungi bagi lese kin penmang no ka jingi rap ban penbahan no ini kemadan ka jing mentoi gede ka jungno ka jing mentoi gede ka jungi ki pai ba bat kham karpang na bentai ki samla jungi ki bijuet bani lekai football kum juru ka jing pen barngya ha ka por janmet na ka khmi creative society ka bade ka kunhun rwai na po ka rilum khasi jungi ka bala pau ba bat ka jing bang ka jing thiang ka sur jing rwai jengki lese kan dang khampan sultanan sisu ini ka janmet wan baro ka khol sampai pi banon sakhi yak jingi lekai final jongki artili ki tim kumbangan pen kamau biang pi artili ki tim kemni lekai ha ka final ki kenthop ya ka Nongjiri Sports Club ka bade ka trai madan bat persya ya ka Umkai Sports Club Kulishbon kini ki kor komputer ki ba internet bador badar ni di hajan jongpi hangne hadukan jongi Hanong Po Town Shopping Complex Harishan Enterprise haka kamera ka ba shispa iway refurbished laptop but desktop punhau number pra iway layar not sau pra sansau lane pra lainyo arnyo sawar riunyo Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector na kebentai ki awareness program jongpi pun singi ni ai wai shapi pranyo laiwei kendai hendru iwei arnyo lai